pyni u Darwin Nunez ïa ka jingburom ïa u Luis Suarez. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. U Darwin Nunez uba long u rangïalehkai uba kynsai jong ka ri Uruguay bad jong ka club Liverpool, u la pyni ïa ka jingburom ïa u Luis Suarez da kaba pynphai biang ïa ka jersey number 9 sha u Luis Suarez, hadien ba u coach jong ka ri Uruguay u la khot biang ïa u Luis Suarez sha ka national team jong ka ri Uruguay na ka bynta ka Copa America jong mynta u snem 2024. Kum ban shu kdew hangne ba u Darwin Nunez u la phong ïa ka jersey number 9 jong ka ri Uruguay ha ka por ba u Luis Suarez um don bad ka national team jong ka ri Uruguay. Bad mynta u Darwin Nunez da ka jingburom jong u ïa u Luis Suarez u la pynphai ïa ka jersey number 9 sha u Luis Suarez. Bad mynta u la rai ban phong da ka jersey number 19 na ka bynta ka Copa America jong mynta u snem. Haba phai sha ka Uruguay ka don ha ka Group C ha ka Copa America kaba don ryngkat bad ka USA, ka Panama bad ka Bolivia. Bad ka sngi ba ka Uruguay ka sdang ban ïalehkai ha ka Copa America kan dei ha ka 24 tarik jong mynta u bnai, pyrshah ïa ka Panama ha ka por 6 shiteng ha ka por mynstep. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.